kat kum ki khubor jong ka arpoi terik nailar hadin ke jingwan jenrat ya kiten riding khang persya ka snong lapangam ya ka jingle jingwan hapdeng ki pnar bat ki karbi kador bar snong lapangam ka la khang persya ya ka lek kawan hapdeng ki pnar bat ki karbi kham tam ya kitu ki bale ya ka kam khayi peteng ya ka ni karai la sim ha ka jingyelang ka balalong ha ka la sngi ublei kador bar snong lapangam kala ken tujur ya kisnong ki bamarjan bakinya tililang kawai bat ban mi paj ba ladar don kanu ke jing penwit na kaliang ki karbi nang ni sakmat kham tam ha ki jakarep ki jakariang ki jongki kani ke jing simrai ke dorbar snong la pangam kala longru hadin ba ke snong la pangam ha ka khat praterik nailar kalamat ya ke jing jia ke basngusi na ke jing wantur jong ki paj phor karbi ki bala phut dusmon ya kiten riding bala thung hapenthor bala ai da ketenat besin development nadu ubna jeliu bala dep ban pen jerngam ya kisau dong saukun la ban pen kemau ni bahaswa kate ki jingjia kinong karbi kilawan jenrat teng ya kinten riding ha ubnai naitung ha kajaka bala tip kum kalummu pendet penthor kabahap hapo ke jing sumar sukher kasnong la pangam kumta kinong song snong kala pangam habayo jing tip halor kani kilahir bran sakatei ke jaka banyada ya kiten riding ha kani ke jing persyang jong kinong song snong kala pangap banyada ya kiten riding na ki karbi kala penlong bakin ngat penban ha ke jing sa thermau ha kinong karbi ha kani ke jing jia om semladon satia ki bamansau lala bantem ya kani ke jingjia haka khat praterik noilar da ke jingdon ki pulit na baro arliang ki jela sa kawai pat kat kum ke khubor jong ka atpoi terik noilar UNI palat khat lai spangut ki basyakta ha ka konjong ti vitis ha ka jela ka jingdon jong ki breu ki balasyakta ha ke jingpang khmat ni konjong ti vitis kala sedang ban kiu ha ka jela ha kawai keliang kabala penlong ya kibor bedekmi kakoi kekhia ban penmi ya ke jing ai jingut sya ki paj ba banyada na ke jing sapriang jong kane ke jingpang ki oi pisar kakoi kekhia ki layatu bahadu menta ki don si hajar lai spa arp sangun ki bala syakta ha kate ke jingpang hapo ke jela ha is kasihil kabaken thup ya kenong ba shlong ki don riu spa nyuk ar ngun ki basyakta haka conjunctivitis hakini kendiet benai baladam ha unai tung ki don san spa san pu arngun ki basyakta hakate ke jingpang kat ba ki don sispa ar phongun ki basyakta tang ha uni ubnai kani kalong kat kum ke jingtip na ke silam trikam Directorate of Health Service na pedang kitu ki basyakta nadu unai tung hadu ke arpoi terik menta ubnai lai spa lai pelaingut kidai na West Garo Hill si spa san pusangut na West Jante Hill nyau pelaingut na Ribhoy sau penyungut na West Khasi Hill lai penriungut na Sau Garo Hill bat prangut na East Garo Hill kila don ru ki kat ne ki school ki balakhang sipor bante lakam ya ke jing sapriang jong kane ke jing pang Haribhoy na kaliang ke silam trikam district Medical and Health Officer DM NHO East Khasi Hill District kalapatha bakitu ki basyakta ha ke jingpang khmat ni conjunctivitis kim day ban lech school college office kat ba ke jingsau ha ki khmat kampat duna namar ke jing Sapriang State ha ke jingdon jong ki nongpang ha keleng ke district ka basyakta ha ke jingpang khmat ni conjunctivitis bat namar ke bah kamiat jong ke koj ke khia ki pajba Islam Trikam DM bat HO East Khasi Hill District kala penmi ya ke jing ai jingmut ha kiliang kakoj kekhia kum si benta ban khanglat ya ke jing Sapriang jong kane ke jingpang laong ke DM an HO ka IKHD Dr. E Lengdo ha ka kerwo kubor ka conjunctivitis kadai ke jingpang jebit bat ke Sapriang State na iwe sa iwe pan da ka bakta ya ka kabami na khman jong ki bayo ya ka te ke jingpang nileng ba ki tiar gitar ki balakta da ki nongpang
kidak kishin jong kani kejing pang ki kentup ya kejing saw bat kejing at ha ki kman kejing mi kejing pang bat kejing daj ha ki kman kejing sitom ban pej ya kejing sai bat ki irmat kila ban dambit lang ha kapor man stem ka upis kumta ban khanglan ya kejing sapriang jong kani kejing pang ka ai jing mut ya ki paj ba ban long ki balek khuj lek suba da ka basaj ya ki ti da ka sabon na kapor sya kapor bat lada jia basakta ha kani kejing pang dei ban set slung ya lade haying bat ban kiar ya kendu ya ki wei pat tat anda la khuj lut kejing saw ha ki kman la ong ka doktor lengdo ka DMNHO kalau ong ru balada kidak kisin kine pelat ya kesan sengi ni kedon kejing duna ha ke bor ui kejing pang bom la sya kejing bom la ban pej ya kejing sya bat kejing mi mat barben kata dei ban lej mi barmar sya ki doktor nolor kine kala kedeu badai ban kiar na kejing sim ya ki tiar simen kumju ban kiar na kebakta ya ki kman ha keju kapor om dei ban pendon kam setia ya ki kontak lens shushu kala ban ram balada syakta ha katai kejing pang kata om dei ban lech school college office tat hadu onda kejing saw ha ke irmat kala duna boleh sibun ngin sai sempat ha ki we ki kubor